Te mentakasngi kalau don kajing kendo pedeng ka yang ka dis council bat ki kun ki hajar jong ka hima sora. Habaidi bakani kajing kendo kadantang iwe hi subject agenda kata halor ka notification ka berang syumi tangsyen haka sautorik uni ujelio naka office jungi ban itu ya ka majai ban itu biang ya ka majai kum karai namar ya kane la itu nadu haka notification jong arja ka kendai ya kane karai majai hapo jong ka hima sora kamut ba la itu ekarai bakan long lakajong lani bakan yo lakajong ka ilaka Henry karai ka hap hi hapo ka hima namar haka sinshar tenrai ke bengidon hari khasi ngidon kata ka lai benta ka rukom sinshar ka hima karai bakashnong te dandu bat bunteli ki mat ki bakong sang bha ki bangi notify haka ar sautari ujelio kamtam haka baidei ka hima sora hibrok kawe nadu kabor jong usim bonamla ban shuai pathar ki NUC ye ki bar jela ki bon khayi kabaar bakin ai dulir kat bamon dulir khndo kat bamon ye ki bar jela kamtam ki bam deiru ki khasi hangte po majai te ya kani ngila pen scam biang dakanika notification jong ar pusau tarik ni jelio te karaj majai ru kahap lang hakata kendon te kamut pat bangi ai raj majai langi itu katkum kan notification ba kan dei no kabor sinshar lakajong hakabakut hi la kumbalong mentau dang don tang acting soda lada dei ban hab ban yakun election biang hab yakun henry habakut hab penya election hida kahima but hab ai sanat yauni ba syajit mal dakahima te kadon ngaso ba kajing kendu kajungi kalong kababiang mentasngi baki kun hajar namar ba kanem don kajing suthu bakla na suthu ba hadin ba mi kanika notification nakaliang discouncil kila bun bah ki ba phone yang ngiru kiseng bhalang kiseng ba phero ki kunhun na ki kun ki hajar ki rirang ba ki longkeme ki samla kila phone ba balai ka ja kumne tangala pen suthu kat bala nreda ka jing kendu menta pa kala nak khamsha shushu te kata di ka jing thumu ka jongi nakaliang council ngi thumu be ya ka babaha ndei bangi don da ka wei pa ka jing mut lese henry ka jing ai ka jing pen imbiang ini notification aja ka kendai kadai be bangi kwa ben scam ya ka sinshar khadar jongka di masora te bat kumjuru ban te lakam ya ka rukom trekam jongki sim bat ki jongka executive darbar namar philai ke jing sha complain ke babun ji sha ujor halor ke jing yo dulir khndo ki bar jela nene bat ki bar riru ki bangi mla bantip te ke jing yo NUC pathar kini te na kata kadau na kaliang jungi ni hab ben perking shu lingba kan notification te hak bede baka jing dawa pat ki kun hajar na kaliang jungi ke bangi kran mene kalong ba ngi panpor naki ailat ngiru banang exercise shu ke ka babahatam ka bangin le habede kanika jing dawa ka jungki te ho kamdei ka basuk baki wan mene ban aikot ba mentah hingan shu rai dakumtai lene ban rai ban weng no lene ban penne kata kamdei ka ba sup ba mentah ring la panpor iki ngiru mentah dai pen create sa session jong council le se hadin ka session ni la ban ya penbaik ya habede kanika jing kwa ka jungki kum ki khon ki hajar penlong ka jing perkhat jungki brio bam tip ya kanika order henry yengi ba penmi ikini order but yi kita ki khon ki hajar ki bansa puli ya kanika order notification arja ka khandai kinsa ai khublei kerpang ka discouncil baling ong kamta hapo ni ka notification arja ka khandai ngila download baru khoi ki kendon ki ban te lakam ya ka jing trekam jongka hima te bat kajing itu ya karat ru la don lang hangta te hakawai kaliang ladangi
let's say dengan keren ya kawai pak kahima kiwi kira kumeneru pentip ipi napo hima khairim khat artli kira kiwan syangi ban kerpat bangin itu eki bahkan katakan itu dustur tebat kiwan khat arraj dan kira kibala du no ya karaj sensyar dan no kibala du no wat ya karaj lekniam te kata di kamram jungi kum kedis council bala ibor sik schedule bangin pen scam ban itu iki bakin yang nani syakmat but kini ru kamut bangi itu iki kum kira bakin like no dak hima khairim ni itu iki kum kira henry habakut ki hab hipoka hima khairim ita inuksai banga ai habedep ki bai pakimah